ka Mount Olive Culinary and Hospitality Management Shillong kadeka Culinary Arts College ka Baningkong Air haka North East ni aibun ki jingi kai hakilan jangka hotel management ni lasdang pala ki admissions haki course ki prepare pantip khamnya pila aban phone hakini ki number la newan mi shaka office kayeng jong ki armur ki leno tryri u adil thokar padu asif check ki bala kano ba ki dei ki bala donkti ha ki jing thambo ha bo pahalgam ha jammu and kashmir ki la shapin bathai ba chapin prano ha ka me jong singi pale ha ki than jong anannak bat ka awanti pora karkum ka khubor jong ka pti la ong ba ki bor pahara ki dang pelong ya ki jing khanra ha po kayeng jong ki armur ki leno jong ka leshka i toiba u adil husin thokar padu asif sheikh Haka ki tiar pin bathai ka ba kilabu hapo ka yeng kila bathai but haka tai ki jing bathai ki tai ki yeng kila prahi phom we uleno ubadai na po Anantnag district jonga Jammu and Kashmir ubla tep kurteng kumu adil thokar but kumu adil guri langit ba udai uba hakmat tam haka ba nyarap ikileno na Pakistan ban thombo haka arpo artrik yayong kabala penyap ya ki arpo prangut ki brio par ki babo na ki dei ki nong jonga kai perthai lai thoru ba kat kum ge jingtep jongki bor sentiat u thokar ulalek cha Pakistan haus nem arajar khatphra lingba ka khappo jongka atari waga hakapor pa udana po Pakistan lakono ba ulayo ya ke jinghikai hakikam leno pat hadin kata ulalek phai byang cha Jammu and Kashmir haus nem upaladem katlong khobor ka pampau ba hadien kani ulalong unong penya ya ki mar ki mata nagamta ki leno Pakistan baladon benta hakte ki jingthambor ka badang shen ki pulen jong ka Anantnag kila dep penbana ban ai khusnam arphulak kya kinu ki ba jingtep ka balam cha ka jing yokem ye ki laingot ki nongtre jong ka leshka i toiba ki ba kunthop yo Adil Hussein Thokar wa Ali Bhai padu Hashim Musa langet ba boro laingot ki dei ki ba hakmat ban plong ya ka jing thombor ka ba sharkai ha baisaran pahalgam ha ka arpo artrik uyayong What